Na ke Bible syaki kena. Ngapa dia semua halangi pi baro? Kehukum. Kehukum. Kehukum kedai ke kendon ke bangi haban buat. Yang melak ban kenya kehukum. Hatu hai jog pi dan kendon em. Hoi pila ban ong hoot. Pila ban ong em. Henry di don bet aki hukum. Aki yeng jengi nuksa. Ime jong pi la ban ong ngim la ban po yeng met. Ime jong pi la ban ong ngim dei ban lek kai tiar ki ban sao nani ngim la ban lek kai ki kum ya ka ding nani ko ti tang hayeng rewat haskul ru ni dan ki hukum kita ki hukum ki bangi dan haskul ki bangi haban poi biang por ni haban pendap ki homework bat dia ayu ada ngim la ban buat kita ki hukum ni la ban syak mai ni la ban syak syo bat ni la ro ban ni haban siu ya ka fine tang hayeng tang haskul rewat hasnong hatau hakai lang sak lang ka bangi sak ru ke dan ke hukum ni haban buat bat la dangi pen ken ya kita ki hukum ni cak pen stom haka ketin ke jong blai ru ni isu pun ki hukum bat haka por ke jong Moses ru haka por ba uyalam ki kun Israel nari Egypt ban poi sekari kanan u blai ula ai supposedly ki hukum ha Moses ha ulum Sinai ngin ya pet mentaki kita ki supposedly ki hukum kabaningkong men yo ikiwe ki blay na lor jonga kabaar men tau blay tau yaladi limne ya kadur jong ka ru kabalai men kran thala ya kerteng utrai kabesau kin mau ya kasngi sabatan ban raki khut ya ka kabesan tuburam ya ukpa bat ya ka kemie kabahin riu men pinyap keba henyo men glim keba pra men tu keba kindai men saki lamler ya la para marjan jongme bat keba shipo men ikwa ya ka ying jo para marjan ni ya ka tengah jo para marjan jongme ha kini ki hukum ki bangla pulih menta nadu ka hukum ka baningkong hadu ka besau kaya hap pada kejinya di jongi bat jong ublay Bada do ka basau terter hadu ka bakado kaya hap kejinya dei jongi hap deng jongi ba jong ki wepat ki para beriu ka Bible kaya tu balada ngila bulo ki hukum baro hendai la dangi pen kenno tak ka wei ka hukum kemut bangila pen kenno ya baro ki hukum kum bangi ong mene la dangi pen ken ya ki hukum ka iga banja ngin sya pen saja hatu pila ben bud baro ki hukum ngaru kamla ndai dan tang we ubala ban pendap de baro ki hukum pitem u euta baruta udai jisu dai na marka dikadaw ba u jisu ula dan no ha bentar ka jongi ha ka jing shisha dai mangi ha ban yap no ban syak pen chitom ndai u jisu pat ula awan ban syak na mata jongi mat kalong ka ka ji ai ka bakra au ha dai na takadaw ni ki brio ni dan kam yu jisu nama dala dihi nginomla bangi don kam yu jisu haka jingem ke jongi ti ban kan mau kini ki kai baro kini ki supposedly hukum pinde iwe ini activities bangin pen EAP dan ke bor ke bangta tu ngi langsung try ke jing duai try jisu ni aingu imi ablay nama ta kini ki jing hikai ki bapen kan mau nama ta ki hukum bagi atry kumikun ki jongme ki bangi haban buat try ni aingu ro ablay jisu nama ta ukun jong yu Jesus Christ ablay bala ai hangi nama ta ban sius pa nama ta ka GM ke jongi try ya rap ablay yangi iwe pi iwe kum juru ablay ki hap ki baret ablay jisu ba kum no nginang la ban iet ban le ru ya kamon ke jong me try don ikat ma me try nama ta ka GM ke jongi try ka buram ke jing ro kalong tang syami ngaduai mga pangan kini baro teng jisu lakta amen ublen ku kui pi baro bye